khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Lambok Starwell Marngar uba dei u President ka seng Khasi Students Union, haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka 8 tarik Nailar 2024, ha kaba ïadei bad ka thma poh ïing ha Bangladesh, u la ong ba ka seng ka long kaba peit ngor na ka bynta kane, bad ka la hukum ruh ïa ki shnat treikam jong ka seng kiba don ha ki district bapher bapher ba kin leit jngoh ïa ki shnong kiba don ha khappud. U la ïathuh ruh ba na ka liang ka NESO ka la phah shithi sha u Myntri Rangbah Duh ka ri India bad kumjuh sha u Myntri Kam Poh Ïing ba kim dei ban ai jaka rieh ïa ki phetwir ka ri Bangladesh hapoh ki jylla shatei lam mihngi. Ka jingshai lei kane ka kam kaba ngi la kren naduh da ki phew snem ïa ka sorkar ban don ïa ki aiñ mechanism. Mynta snet snet ka wan jia kane ka thma poh ïing lem ong poh ri Bangladesh. Ka jingïap briew la shyrkhei. Bad khamtam ruh ka sdang na ki issue jong ki samla hi kine. Na kata ka bhah kam. Na ka liang jong ka seng, ngin long kiba peit ngor, ngin la ai ka jingthah, ka jinghukum sha baroh ki shnat treikam khamtam ha tu khappud, ngin long peit ngor. Na ka liang jong lam jong ka KSU West Jaintia Hills District mynnin ka leit pynhiar sha thaiñ Dawki kumta ter ter ban ïakynduh ïa lam shnong lam thaw. Ngin ai ka kti kamon kti kadiang. Te ngin nang ïai peit ngor ka sibwan ka ik ban jia is ban long. Bad ym tang kata na ka liang ka NESO bad ka KSU ka don lang history jong ka. La pynher ïa ka shithi jong ka sha Myntri Rangbah Duh jong ka ri India bad kumjuh u Myntri Kam Poh Ïing. Ba kim dei ban ai kano ka jaka rieh ïa kita ki phetwir nangthie poh ri Bangladesh hangne poh ka North East baroh kawei. Khnang kut tang kata na ka liang ka seng miet bad sngi dei ka sngi ban ngin sa ïai long kita ki nongpeit bniah ha man ki shnong ha man ki thaw ba ngin ym ailad kita ki phetwir kin pynlong pat ïa ka Bri Hynñiewtrep kum ka jaka rieh tngen jong ki ba ki phet nangthie poh ri Bangladesh.